Kaburam bat ka jiro nga aisyo blay, bat ka jing kuble it ya baro ka biyo snow ya kani ka kubor. Kapang ban ya kren ha kani ka kalimat ka long, cherry blossom ha ka lynti sha dujok. Ladangin puli nga ka proverb kalenong ka bakat sao, bat ka dekot ka bakat ar. Ka Bible ka yutu, Don ka lynti ka ba I kumba ka bet yo briu, Henry ka ba kut jong ka long ke lynti ka jingyap. Ngis ngau tu ia ka ktin jo blay, let's say ka jing prakat, ha ka mi jing ya kren jong ki he sorkar. I kumba ka day ka lad jing ya rap, ka ba kraw, ha ka yo ka kot, ha ka liang ka tourism, Henry ki jing mi na ka kilong ki baktang, ki ba penjaburam, ki ba penlutfut, ki ba penleran, ki ba penjot ia ka jinglong jing imbriu, bat kala penyap ia ka jinglong babaha jong ki briu ka jela, naba ka dur jong ka Thailand, Bangkok, Mumbai, bat Goa, bat wei ki ri ki ba shirkai, kala sutit hakitit snam jong ki samla, kaba im pe kila ngam siya ka tway jong ka jingjot, ublay usngosi ban yo I, ya ki tay nuti kin karoy, bat ki rang nuti na kaleng ka pertay kin wan ban penjaklia ya ka nam babha jong ka state na jala. Ngila yo I ya ka jing tuj u drugs kumbaham u priya ka jala. Ka jing bun ki dukan kya, ka jing jalay u knyang HIV. Ususu tamuang, way ladu kaburam, ladu ka jingim. Ka ktinu blay ka ang, kan mentoy ayu, lada pinyo ia ka pertay, baro ka way, Henry lada pindu no, yala ka mensim syadujak. Kani, ka sorkar imat, kalayale ban sandur, bahkan yokot $10 billion, ban ya pain bat ka jingim briu, kaban penjot im pe iki briu, syaka jinglong besniu, bat ban poi wat syadu, ka jingyap hadujok. Kadai kani ka sorkar, kaban ningkong kabalayo jing menjur ya ka gaming acts, bat ban bu ya ka casino haga jela, ka jing kala, ka wan hadin ba ka jing persya, ki wan na kinong syong ki badang don ka jing septing yo blay, ka jing itu pau ayu ngi don, ya ka jela nang na syakmat. Ka Bible ko ang, haga sam ka ba ningkong, bat ka dekot, ka ba ningkong, bat ka ba ar. So kutaw briw bom yaj haka jingas laki boman, lemneo bom yeng haka lenti kinong pop, Henry ubom syong haka jing syong kiberkiben, Henry ubaka jing snow bahajong u haka hukum utroy, bad haka hukum jong u perkat senya sengi. So kutaw briw ubom yaj haka jing selaki boman, lemne ubam yeng hakalenti kinong pop, lemne ubam syong kajing syong berkiben, haka cherry blossom Apollo hills, mentau snam, kapertay kayo I kinong sensyar ba I jongi, baki don lang haki rensan jong kajing ya le muja, concert Apollo Hill. Rengkat kinorway nong tem ki bala I klemakor, ki kentin jirway, ki kentin klemakor, ka riam kabek, ka jingdi kia di drugs, ki sur jing tem, ki samla ki batuj ka cherry blossom Apollo, omla shu ban sneng kun sneng ti, namar kitay kilalong ka daw ba ban penslur siya katay ka kam,
kaba penjot penketang penyap ia ka jinglong bersngur jong ki samla ban wat ia ka hok bat ka jingkut haka donut usim Nebukadnesar kala don ka jing sarong bat ula shimlut ia ka buram baro shalade kitab yo Daniel ga yatu kumbagalong ru hai kini kisngi kabami nang tan nagajing sngow yo Nebukadnesar blay ula shimno ia ka donut briu na u baula bu ka donut brat bat shom shong shua ka ket henre ula le im lang no bat kim brat she cloud new snap ula bam kum kim brat baula long kum kim brat namar ka jing sarong jo Nebukadnesar ula duno ia ka ket bat day shu bo im dang bat ki briu re ula im bat kim brat ula misyo kum jer kalaha bau baula bam plang kum kim brat henre hadin baula ken mau pat yo dry bat u ai buram pat yo blay ka donut briu ka wan pat sha u bun ngi yo snow ba ki briu ki juong ngalawan ra jing penroy kadai ke jing le jonga kadai ka sorkar jonga kadai ka bor jonga kadai ka jing tray shitong jonga klem manga kamlong kabami nang ta kalong nga ya kaniru layatu agaktin jo blay now Isaya kalenong kabakat sao kabalas dang neng konge ka pop na ka donut Lucifer uniru lalong kumni habaw briu ne ka briu lasan shar na ka donut jo Lucifer kim light ya ka ban shim ya ka ni kaju ka quotation la ni ka jingkren kumno melahap na beneng kolut shay kun jong ka step kumno la otno ya mi syaga kendau ubala ju pendemlin ya kijaj penriu te mela ong halaga donut ngan kiu syabeneng way ngan kentiu ya laga ket aneng ki klur jo blay ar bat ngan syong haloru lum jing ya seng agi bakut pang setay lai ngan kiu syalendet kil o sao ngan long kum ubahajrong tam san kini ki santli ki ai lada ki santli ki nga kalabiang yaw Lucifer ba on shot no daw blay na beneng dujok kot kabakat sanwang penban on sa penhiar ya me dujok shadu dry jong kaliulong kani kadai ka jingjia kat kum ka ktinu blay para bangay bait bat ki lok baro bat paro ki bawat yo blay tong induay ngaru ngatuay babaro ka bamday no blay on wengno baro ka jing day bamday no blay on penprano baro ki jing tung bam shom la tung na ublay on ratno baru blay un pen skem ya kahak un tay pat un tung pat kat bakat kum kamon jango ngakan tu ya ki samla ki long kmi long pa wat syak yalam bakla haka jingle kemen cherry blossom haki concert theater ki jing pentami ki balong tang kum ka jing pratlenti ban poi syaga jing jot kari kadon haka jing maha ka bakrau namar kata ka daw to dari ala ka jong ka jinglong raniang ri ala ka burom ka ijot ri ala ka ying ka sam but ri ala ka jingat da ka jing tiplem bakut banom duno ya ka beneng banom duno ya ka jing sublay ha ka jingem but ha ka ri jongi tongin pai kmat ban wanra ia ka burom jo blay hagari ka jela bat ka long briu man briu nang nei shakmat
ngin wat ye ka lynti ka ba ye day dur bat ka jing hikai bat ka nong rimblay ban tay ka ri bat ka jat pen riu ka ni ka long ka kubor ka ba mi na ka donut chong ka jing snow kia habalawan len shop ya ki jing bat ye ka jing pentame bat ye ki jing penjot bat ye kita ki jing sniu ki ba mi kum na ka liulong jong u setan ya ka ban wan ra ban taplup hagari bat ka jala bat ki briu na lor ba ka pertai ka long baman lupa ngila nang at syusyu ika jing baman na lor ba ka pertai kala paulut ika jing baman haki social media bat aki teknologi bapir ngi wanra pen ban bakin yo I dalaga kmat kum ka jing pen scam ya ka kamba man bakan karoi bat ka jing bam sap bakan karoi bat ki jing le ki bom day ban pen day jubor ka day ka pateng ben riu ka ba ong ya ka bali ka ong ka ba yong ka ong ka bali day ka ni ka pateng ben riu kaba yau blay kam don kam shu henry ka yeng ban pen scam yala ka jong kaman kaba kentiu no yala ka jong ka jingim day halor kaning duai bo blay undan isnay ban penim ya ka rijong I sasya sinpat kan wan kaburam blay sasya sinpat try being a duai kerteng ka daw jisu babaro kito gibriu ki bala yap jelap agapap bar ki bala ngam haga lynti siya dujok ba men kren men kta iki men pen im ya ki bakin yo ika jingkala ka bamot ya ka ri ka jala ki nong sansyar ki long kimilong pa ki nong chong snong bat baro ki nong yalam haki balang ki kanhon jong ka jing shikri bat ru haga ta ki jing long riu play rip kentang kan one pat haga ri ko try to the one ko mo lapa jong ka revival ban sat no ika jing bam man ka jing bam khut na ka jing mo berkat jong ki briu na ka jing long basniu na ka jing mo dur ka basniu sat no adaw lapa jong ka revival ban ka bor blay ban one rapat ika jing shifting blay haga ri bat ru haga jala bat haga long ying long sem haga kertengu jisu ngaduai amen.